Sngobahaban like pada ada pidang thamai hakani ka channel Sngobahaban subscribe pat ban press all ya bell icon nang ba pin yo i ki video ki ba thamai hakani ka channel kani ka dei ka banta ka ba khat nyeu chong ka story khun thaman sim ka kmi haba ka cheni ka sngo ya ka chingkali chong ka sweetie ka cheni ka phai ki khmat ban pej ya ujak ka yo i ba ulang nervous lani ba udon ka chingbom suk kani ka paw ha ka dut khmat chong u kumno ulang nervous bat isuk bat leng a ba pej ya u unya da ka kali ka barem dor ndrei udang kwa pat panburi yalade wala ka cheni kala tips phang kata kayarap banampan paw perthai ini iba ilong ibadan buram bat iba bha ngakwa yalong perlok bat i ujang usngau thanda khendiat haba ka cheni kala chubab ye ka chingkali chong ka sweetie phiong ubriu babha ka sweetie ka pej ye ujang kala ithu ye u laslam bha ndrei ka chingsngau chong ka ujak umlong ubabha ndrei ka chinglong chai chai ka ba khlam khuslai ka chong u kala pelengo shishai ka sweetie kala banlong ba ula kala haka chingem pat haka rukom long ka chong u balai mo phimpej lane bishar ya ini iba ka cheni ru kala kali paka kwatep paka sweetie kan ong kumno ka sweetie ka shu ka ngu bat ka yan khlam kran shigan tien ru ka cheni ka perkhat shipang bat ka ong i ka sweetie miss ki staff chonga ki thu ba phi aparlok na du mane ka bha ban kali ya uparlok chong phi hatu unwan ne em kam bha ba phin yai apsa kumni ka sweetie ka sange bat ka ong ba kan yai ap hadien kata kami no ka sara bat ukon rat klelengo yanu kono hikai changki ka ap haba ka sweetie kala poi haka chika shong kala sei ka phone chongka haba ka pej ka message kam yo i ba ubola un reply ka sweetie kala thang yong ka kwa ban treat ya u kum ka ching khublai pat ka ching sngu ya ki ching le bha chong u hanrei u khlam wan kala prakhat kumnu u khlam reply ka message chongka ka cheni ka karga khli namar ka ithu tak na kiriam chong ka sweetie hatu ka dei ba kamut ya kandu samla la bandai bo samla chongka umwan ka cheni ka ai signal ban kali ya ujak ule ban cherho ka cheni ka samarkhi namar ba ka tip ya ka ching shisha namar ba ka sweetie ka ap shisha ya u tangba nakadaw ayu tip u khlam lej kandu ya ka phidon ai shu ban ong la kren ka cheni ya ka sara hatu uni udai shisha uporlok chongphi la kali ka sara ba ka kwa tip kumnu ujak upaya itu bat kendu perlok bat ka brio ka badan bor kala sngo bishni haoi la chubab ka cheni ujak usngo pher usngo lengo bha ba ka cheni kawan rong hangni batru ban kershan pat yaisha syakaliang chongu namar ba kidang shu ya kendu tang haka caka penyeng kali kacing ya kendu ka chongki kaba tang daki kenta kumnu enla ban yelong paralok ti namar ba ngai dei paralok bat u phila ban ai VIP lang yang ngaru laong kasara lada ka yo VIP Hambudan World Restaurant kanu kan yo buram ha kelas phia dei paralok bat u larki ka jeni phiong pa phi dei paralok bat u kumnu pat phi ben phi kho yu mentan ngam dei bakren kai lada ka long shisha pe tang ki sopti chung u phila tip ba u dei waiter laong kasara lada dei waiter hangni ula ban long waiter hakiwe pat ki restaurant udan bok ba u ya kandu parlok bat phi henrei unom yo lani dan hok ban kren hangni kong hitep unya kali da ka ei ka cheni kamla sha shu henrei ka sange haba ujak upen kloy ban ai signal panom kren shphang kita unya ka ei la kali ka sara ka cheni ka kernga khli bat kam ong ei ka sara ka beteng biang pan klem ching le ran ka ong phim ai bangan long VIP hangni em ka cheni ka kan tan wat le ak haba PI VIP
ya ubri bakum uni balai pimla ban ayanga ngam wan shu hakani ka restoran kasara kale phoi bat katan ya konrad ban yami no ka jeni ka pej bat ka kren da ka chingdom pi ong kumnu nga ong namar ba ubri kum uni udang yo VIP balai nga ngam yo hadu shispa sha nga khambiang manga yu kasara kadai ka badukhi ka shentur chong phi ka basngo chili shispa sha ban ya ka chong u hatu om dei kumta la ong ka cheni kasara kaladom pa ka cheni ka ong yaka pa ka sniu ktien hadien kata lami ka chingyania ha ka ba kasara ka keno ya ka cheni daki ktien ki ba klam akor khamtam la dei ba pun briu kanu ka ching sngo chili yaki ktien jong kasara u konrad haba usngau yaki ching kren jong kasara usngau thu ba karukom kren jong ka kalalong palat put paka keno ya ka cheni nalor kataru ka kren ya ka tra jong ka restoran u konrad ula ai signal ya ka sara ban sange no shu watan yanga ka ong ya u konrad kalabiang sara ujak uladom dang mentan kwa ban sngap ya ki chingkren chongka handrei haba kanut ban kren po bat ban kren bahe ya ka tra jong ka restoran smak ka cheni kara akti bat thap ya ka sara balai pipo hadu kan ni ban sngap ya ki kitien ki chong phi ba sngo chili shisha ujak ula kendit ba ka cheni kalong ka banut kasara kalong ka bayomon nadu ba kadang red kampat chusha sho shisien ru ban ong lelei bakan sha thap om pat chudon kum kata ha ka ching im chongka ka chingpang ha ka ngam ka penlong yaka bakan sngo le ran bat kalayam ka ong balai phi sho yanga namar ba phim nang tengkan ya ka shentur chong phi ka cheni ka pen i ya ka ikhtiar chongka ha ka shi khlip man ka bor ba ka pen i kala pencha lut ya ka ching sngo meng bat hanga mei chong ka sara konrad phim i banga sha sho lang ya karu kasara ka ong yu konrad sara yang hin ye lek no balai phimut lek phim i se paka samla chong phi ka sha sho balai phi tieng yarap yanga ban sho bat ban kuput ya kani ka brio kasara klabitar phin lek ne phin shong sa hangni u konrad u pej ya kasara em kasara ka shong pej hangta khnang ba u konrad ru u nam phan balai phinut ban kren po phim tep ini ide i boss kumnu phinut ban kren kumtu hatu phi kwa ban pentron yi kam ukpa chong phi da husiar bha lada ini en kuput ya phi na kren dom u konrad ngam lek ngan shong bej hang ni to ngate la lek u konrad kwa ya don daw e bat ka cheni namar lada ule kupta ka company ukpa chong u kan sadu chan lada ka cheni ka kuput shisha ya u kasara lakum ka bi kamudur ba u konrad un phet shisha ka ching sngoram bat ching sngo le ran ka penlong yi kasara ban yam shu konrad medei ubom ler kam ngan nyalat samlano ban me hadien shipang baka sange yam kalayeng pat kala perkhat baka ching ong u konrad kalong ka basong nia shisha ka boss chong ka modern world restaurant kadai ka priu ka badon bor bat ka badon spa ka bu yaladi ha ka chingma lada ka cheni kan kaput yaka bat ka business chong ukupa chong karu kan satron namar kala chuyos ngau bat bana yaki khubor balada long mau chintut yanu kenom salia habaka perkhat shipang kita kala shepting ki umat kitu bat kapan ma artan sngo bhase map yanga ngala kren palat yakabam dei pan kren baro dei kiching bakla chonga kacheni kapet iki khmat badom kumba kapet yakamen sim bashapo chong kasara kaching pet kabadap dakabor bat kaman namar kadai kabriu kabala chuem haka business kabala mat yashibun kiching bat kiching cenjar sngo bahamap yanga ngala long palat bat jam ya uput kiching kren chonga kilong shisha kiba penmong ya kiba yo sngo baha wat nom kuput lani bu nuut yanga
habak koyoi bakajeni kampen sengau kala kerpat ya ujak sengau bahasa ejak penkeren nak benta conga ngasengau tu bangala bakla shisha ujak kwa ban le ai halor kata namar kajeni kadai kebriyo ke baslur bat kabadon bor bat kadon la uput ban pen i ya kabor congka lada kiwei ki iben lani ki keren po yaka kasara kadon bok namar bakajeni ke klem khot yaki security guard congka lani yaki pulen jak subhase pen onglem ngadai ke par kelas congpi tose irap yanga sara hakanu korukom ngan yarap yepi pitmu ban kuput yanga de kibut ki balai phojat laong jak ujak pen sengawi ai namar ulayu i ka switi ula sengau hun namar ba ulayu kendu yaka bat kalabiang na kabenta chong uron kam satang ban siu yaka bel bat ban lek phai no shaying uong khulai shibun director Jenny khot yanga da ka Jenny ka kren ya ujak da ka surbacham hatu ka yahap se ban ong kumta ngam sengau suk ujak ukarnga kadai kebriu ke badon por bat ke badon kerdan kamlong ke badai ban khot direct da ka kerteng man khot ya phi da i madam Jenny to ka byang laong ka Jenny haba ka sara ka i yakani kalapen kloy map no se director Jenny map no yanga menta ka Jenny ka pen lada ka sara kalong kumene kamut kala sha sho bat sha be nang ta shisendon batru kan poi shi hospital kumnu kanut kren yaka kumtu lada ukpa kasara uyo sngau yaka baka kren kamut unsho sempat yaka habanda biang namar kalej long mau chentut yaki wei bat kaniru kan bu chingma yaki kam ki cham jong u jak skum hase iram yakani ka story nteng biang hakani ka sinang kong chong kani ka tayo ban wan wanam klet ban light bat ban share ya gani ko video kublai shibun ya phi baro